Ka menteri ka tanat ka kuat ka khya ka kong amperin lingdo ha ka khat santarik nai wing arja ar phaulai kala ong baka sorkar jela ha usnam arja ar phawe arja ar phau ar kala penlut hadu khan riu point lai ar klur bat ha usnam arja ar phaulai hadu menta ka kenti ka sorkar jela kala penlut khan riu point khandai phra klur ban siu shaki asha ka kong amperin kala ong baka sorkar kala yarap eki asha bat ki asha ki don hok ban sha kan thup ha ka thup jing siu lane ka daily wage kum ki wei ki nong trei la ban kado baki nong trei asha hapo ka shatri jong ka Meghalaya Asha Workers Union kilaya khi dak ba shong yeng bandawa na ka sorkar jela ban kentiu ya ka bainong na ka ar hajar shaka san hajar man ubnai karkum ka jingpen shai ka kong amperin kala ong baki asha kidon ki bayo san hajar san spa bat don ki bayo 100 hajar ka shibnai bat kani ka kam ki asha kadai ka kam trei mon ngobha shu na lor ki asha kidon ru ki ANM ki MLHP ki banyarap ki asha hakishnong ki baki trei. Kani kadai ka message ya ki asha. Tong ini trei lang ya kani ka kam ka babha. Bat nga kermen hiru bangin la banya syong banya sungpu. Para nong ya trei asha. Bat habawan kanu ka kya ka shon ya ginong song snong jongpi. Don nai menti. Kene regli ki jong kiti. Haba pidon ki long kami ki ba armen ki badan kami ki jing kami jo pi pet jo pi ong ngala le strike ngam tre shu ban pet pi. Ka jing dong jong pi yang ni ki nong penyak sorkar kan kata ya ka kot ka kya jong ki wei. Soba. Pila ban nang tre ya ka kam ka bapa ka pi tre. Bat ngila kwa ru menta bakala dei ka pori ngil si bangin let no shi districts ki boper ha kan snam ka banwan bangin ya selok no individually district wise ya ki jing shem jo ki nong trei jungi haka health department lada ki asha ki don kam ngalong ka bakloi ban ya kendu bang ki halor kita ki kendon ki bangla ngala bathach bi ha kan kesni akar padru ya baro ki bamut badon kamon kaban kentiu ya ki imlang kasalang ta kabalai susurok pimyo jing batoi kani gari sorkar bala jit tapi na kamta jongpi ya kabit kabiang ka jongpi abadon kanu jing wani kendu ngin ya kanang ngin ya keren tang ita khendet akwa ban ya ki lada pipet ya kani ka kot ka bangan betha ngan bha lang ya pi hen no pi ke ka jing ken ga jonga hiti nga ong normally lada ka ki asha ki trei ya kini ki kam ki baki don kam mentrei average kumba san hajar shiteng don ki bayo andre wajaru akasi benai ti ka claim ka jongki kala banlong a little more difficult bon naki kinum nang ban claim ti ka to ka incentive jongki tinre ngidon ki ANMs ngidon ki MLHPs ki banyarap ya pi hapo kasnong ka bapitre la bandai ba kisnong kimbiang ya ka network ngala keren don ngala khamsai mita ya gani ka kam pra banai ngala di shimi ka jingi kai ka bapit ka biang ya khen ma pi hang ni ngam tharai ka de confucius kam long kupta bat kam dei ga basisha ti sapet hang ni kani ka list ka don lang bat ka kerteng jongki asha bat kum mga ban biang ye pi volunteer kamut kum no kat ka pi ai bai den neng ngin ya sngo ngin ya burom namar hakapot bo pi ban pre kani ka kam ru pila tip bakalong kupta kam dei te ka kam ka bayo pension kam dei ka kam ka bayo tulob kadi ka kam trei mon sngo ba na do ka sngi ka bapi rai bapi trei kumi asha pila tip lupa ya ka nature jong ka jingya te so skular bat ka kam ka bapi trei kam dei te shabar jong ka ta kam dei bangala khot ya pi banong one trei kam bat ngi gini ki kendon ki bapin sa trei bat pin sa yo kumta na do ka sin ka mating kong loong you are volunteers pidi ki volunteers trei mon sngoba bat lada kadai shisha kata ka baki ong baki asas kila hable lot baro ki kam ngidon kam ban kmi ya kata
ka di ki baki kren ka bangiap man sngam balay ka dan kata kajing ot ka da ka kam ka baki tre balay ki asha kin tre lo di ka kam ki NMs pagi leyu ki MLHP pagi leyu pisu tu dan kam man ya su tu ya ka bangala tongin ya kana ya ka bangamla nai kana namar ka bha na ka sarkar kami ka David tik ka tu ki divide bed ya ka state hakishnong kat kum ka population kumta ki bha ya kita ki nong tray volunteer ka Arunachal kadang tangkat ar spa shnong ti pinujar ya ka jingyo jong ka Arunachal ka batangkat ar spa shnong bat ya ka jingyo jong ki asha hak state jong i badon nyaw wajar teligi shnong kala per bak labang ki states ki bon kita ki resources ki jongki state ka jongi kadang long ka state ka bedok balengin ya len ya kata jingyo jongi kadang long ka bakhandet bat ni julet barabor na kapor sha Delhi ban pan da kabol ka bahe tipin phala elai bon ki sectors ki bedon kum kini ki problems reha kapor ba pi tre rengkat pi shimti kum yasha hato don mo bakular ya pi yo palat don mo ba ong pinsayo tulong neki ong pinsayo ki incentives tinggi don kamban pensyai ai ngo ikituki asya saudong kejela ki bahado menta ki trebe ya kakap oh don kam yang akum kendong yalam jongki pat ba pangan kenere lagi jongki tiban khot ngo phab yang sa sisen ki asya bagi dia syembat nga banyo banya sopo banya ther bahaya kali ka kam ka ngadang sudep ikendo ki banya kana ngasutu ba ki asha ki sngow ba yaki habban penkiu ya kata ka jingyo man ugnay ka jongki pag ngasutu ba ki sngow ba kilong kita ki dekot nong tray jong ka health department ki ba kongsan ba ki ba kondor ba tikis ngau try let's see ban ong yang kum kanong yalam jong kani ka sarkar bapet ya kata ka kot kya ban mi no ya kita ki jingyo ki bakiyo kum ki nong tray kam asha ka jingmut jong ka kani ka tin asha ngakwa pan siya kana khanet pi kamut ide kita ki accredited social health activist mo but ka rukom tray asha kamdei ka jing tray kum ki wei pat ki nong tray ki batray ha ki kam laniki office sarkar kini ki asas ki dei kita ki dekhot jong ki shnong ki dok ki bala syajit de ki dorbar ki jong ki bakin yarap yangi ban pensapriang ya ka rukom im bat ka rukom syak suman ka banyaram ya kinong song snong bakin yo ya ka kwat ka kya ka babit ka babyak reha ka kam asyapan ngim ken ki asyas kum ki wage workers bat ban penyanujor ya ka wage payment jongki ha ka jing tray ka jongki ya ka kam ka bangidon kam ting ki ban tray kan long ka babakla sibot ti ka sarkar kami hi kala ibit bayaki asyas lada pipa iki begin tray ki dong ka kam ti ban ai ki ikenja boxes man sya iki bakin sngow ba laburam kelyang ya ka kam baki volunteer banle ki tray kam mon sngow ha ti lada ki shimti ya kini ki kam bro kiyo kita ki incentive bangiya kana kini kita yo baladen kaba don kam ban pensyai baka day ka jing shisha ya kani ka jing tray asya la pentung kum kani ka jad kam da kata ka NHM kata ka National Health Mission kaba ka sarkar kami hi ka ngubit la don kam ban pentray kam haki jela baro ban yarap ya ka kwat ka kya bakan kenreno bakan ya pinyo hakini ki jing seo ki bangidang sudap ai dang kendet por menta
kendai benai mensual dengan bakla. Baru kita ki pending lani ki jing sa teng jong ka jing siu ki asya la depai. Ki don ki asya ibayo akan rubenai kum bakat praja. Ki don ki asya pan nakaju ke blok ibayo aku praja. Kasong ka jing tray ka jong ki ai ki incentives ki bakile, ki ai ki tray ki kam ki bakile, banyerap iki. Kabentan rubenai. Pindaya ter akan nikalis, kidon kibayo aku nyo hajaru, kidon kibayo live nyo hajaru, tang ya ka insentif ka bakiyo. Kani gadi kelum lang nam tan rubenai. Pinshem bakacing ay ki, kalalong lupa, kababit, kababiang, bat kalong kababakla banong, baka pisa bayo ki asya yo lut nak sorkar kami. Tam day gitu sisya kata. Kasorkar jelaru kabailang. Ya kajing siu nak bentaki asya. Ngan cupan iya pi. Ngan sa share ya kani ruwat pi. Ar hajar ar kuway ar kuat. Tang nakabenta kata ka ar hajar kabangi ay tik ya iwe i asya. Kasorkar kalak bay kat real point life ar kror. Nakabenta kata ka fix incentive ka bakiyo. Nakabenta ka backlog payment ngipulot sanpu like lur. Nakabenta ki incentive under NHM ngipulot arpu way point kendai put riu klur. Bat kelum lang tang nakabenta ki asya. Ki dekot rikam ki bakodor ki jungi kasorkar jela rengkat pat kapisa balabay da kasorkar kami kalalaban pelut kendai puway point ar krur ar hajar ar puar ar pulai haduk mentah ngi pelut biang kat real point kendai pupra klur yaka fix incentive kani kamdai ke salary kamdai ke tulop ka fix incentive ngipelut kan real point kendai pupra klur haduk mata naliang jong ka NHM pede ngipelut haduk R point 68 crores bat kelum lang 22-23 ngila pelut haduk sau po point san klur kini ki asya ki tray hakumba nyau hajar teli ki shnong ban habang iya nujor ya kani kajing yo bahak jom ki asyas ngasngo kalalong lupa kababon ban ngada kenturit ya ki asya pikwa ban ya keren ban ngawan